Unong Roy Bapaunam jong kakenhun One Direction William Payne ubaladan Lifeways nem kerta ulaklat no aksing balang hadin bulahap na kajrong ying mala kabalai jong kawai ke hotel ha Buenos Aires. Ya kata kajing yap jong William lapentikna da wave director ka emergency service ha Buenos Crescento Alberto Crescenti. Laka ya William James Payne ha ka arfnetri gunailar ka knais pak nepulai ha Wolverhampton England kebadan syabat kanong ba Birmingham. William lalai audition kum nong ruai ba marway ha program television The X Factor House nem arajar pra. Ula syajit kum nong isim benta ha ka program baru klem syam la job. House nem arajar sipo klap long yu ba unlong unong ruai ba pau nam hadin ba ula persyang biang da kajing ruai jas jong ka Ella Fitzgerald Cry Me a River bat labu lang yu bat samut ki weipar kinong isim benta. Uni Al-Haran, Zayn Malik, Harry Style batu Tomlinson nak benta ka weipat kasin jong ka audition kum kenhun ka belak lalong ka kenhun One Direction. Ka One Direction kelas tang pau pertai house nem arajar khatway. Haba ka jing ruai baningkong jong ka kenhun What Makes You Beautiful kelapoi ha kerdan ka besau ha ka thup ba pau nam jong ka Billboard. Ka kenhun keladan arp nightly ki jing ruai ba kenthop ya ka Billboard Hot Shispa ka belapan mi santli ki album house nem arjar shipo mat kilalong ka wei ni kenhun senrang ba pau nam ba house nem. Upen ulapan mi ya ka album ba marwei ka ba kerteng LP1 ha ka Capitol Record house nem arajar kat kendai. Ulai tri rengkat lang bersibun ki klo nong ruai na keleng kenthop uklo ruai letin. Unong penmi tiar elektronik uzat bat kiwei. Kajing ruai jong u bat u kafo kajing ruai ka basung tenat ba bat pensyobik bahai ki pajba ka dai ka strip dat down kala poe kerdan ka basipau ha ka Billboard Hot 100 Henry Kam hadin upay ulai tri lang no bat producer na Sweden o Alice's na ka benta ka AP House nem arja arpo. Uwi na unong saki bayu i kena jingja ula kedauru ba William Payne ula penpera ya ka laptop jong u ha ka pelau jong u ka hotel syabani lambiang yu sya kamera jong u. Ka jingle bem sunyo jong u ka lapteng hadu ba hadin lalap yu ba ula yap ha pelau jong ka te ka hotel. Kato kane na kidur ki ba pen i ya ka jing bam powder ki bala priang ha keleng ka sing jong ka kamera shot. Irangkat bat ki secret ki bala priang saudong. Kat kum ka Reuters la pentip sya ki pulit syapang jong u kala menlong bau don ka jing kta ha ka kli jong u leng ba udrok bat ka kiat. Kane ka jing jia kala wara syi ki babon ki nong kersian jong u sya ka jing songsi thang. Hazin ka jing yap jong u kila don habar jong ka hotel ka ba yap bat pen pau ka jing solem ya ka jing yap jong u.